Kohimen ko para bayid hautray Jesus Christ. Hakini ki jimpule ngiyos ngaw kumno ki brio ki amad yaw Jesus balamipat na ki bayap. Ngiyos ngaw Jesus udang yay drengkat bat ki brio kamta me ki kisinran jongo Jesus bala do jingkarmen na marka jingkala jongo Jesus. Ngiyos ngaw ki bapang ki yopediang ya ka bor ha ka kerteng jongo Jesus balamipat. Ujisu ulamipat banyai rengkat batngi ujisu ulamipat neki bayap ban pet ya ke jingdon kam jangi ujisu ulamipat neki bayap ban pelong yang iru kum mau haki kam ki jam jangi haki kran ki khana jangi haki jingade jangi haki jinglong jangi barok bad haki ni ki sngi ngidon hapadeng ki jing sosi na marka jingkalat jongo pabakuit Pop Francis. But kumbangin tip u Pop Francis ula im yaga jingim kabakuit. Nadu kapor ula shim yaga kerdan u pabakuit ngitip yaki kambaro kaba ulale nagabinda ka balang nagabinda ka perthe hadu katno ula traishitam ban wanra yaga jingsuk ke jingir but ke jingisne ke jongo beleha ka parte lada don ki bakin mau haba la tum ningkong ya upa bakuit ulawan mi nakamat ka jingkang jongga Saint Peter's Basilica bad ulangu ya ke kli hakamat ki beriu barok ki ba ap banyo i ya upa bakuit temai bad ula kerpad pikirku iyanga Katkum ga dostur kibriyo ki ap haka Saint Peter's Basilica Square banyo pedang ya ka jingkar ko na upa bakuit ban batimay Henry Wong shua bangen kerku ya pi baro pi kerku ya nga bad nadu kata kasngi ngila banyo i hadukat no ula im ya ka jinglong ukris aka jingim bad hak bapillengo ya baro ka parte ula ang ngashim ya ka kerteng Francisco ula shim ya ka kerteng Francisco shua jongu omdon mano badon ka kerteng Francis kumu pop bad kadon ka daw bale ula shim ya ka kerteng Francisco namar ula kwa ban im kumba im ukris ula kwa ban im kumba im Francis Assisi bakuit namar ka parte baro kawe kabalang baro kawe ka kot yaw Francis Assisi bakuit u Chris baar minda don ki bastang ban ong u Francis u Pop Francis ulong u Chris balay namar ula im kumu Chris hakiye ke baro haka jinglong jongo haka jingim jongo haka jingya kran jongo bat ki nongyalam jongi ri baper ulong uba sneverit mensiam ulong uba ed baroka parte kalalingo haka burom haba kilayo i ba u Pop Francis ula dem kosiyo hakamat u president jonga South Sudan badula dem badula do yaka kejajongu kumjuru yaka opposition leader jonga South Sudan badula do yaka kejat jonki baro arngot daka ba kerpadrit kumu kelong hakama jonki banwanra jingsu haka ri Sudan namar kalalongari badon ga jinge Omdon kino ki Pop shua ya Pop Francis bale kum kini kam lese mangiru ngimnushu bale kumbale mau kat Pop kat nong sensyar jonga Vatican dem kosiyo hakamat arngot kinong yalam jonga ri Sudan Barhakani ke dur ngila banyoi buun kie ke baro haka jaka baun unsa kumbasa baro ki pabakuin haka yingsa jongu pabakuin ula jid bansa hasanda marta ula ong ngakwaban im yaka jingim bad ki baduk shim don ki kali ki barem dor haka jaka
kumuppa bakuit ula banchim kano ka kali barem dor ha ka leit ka wanjangu henre ula jid ya ka fiat car ka batador ula bad shua banlong bishop rungit banlong pop rungit tip ya ka rukamba ula born sin haba ulay jinglet ushong ha ki kali paid ba ban le jinglet ha ki taxi bad ula jid ya ka jingim ba bas ngewurit barabor ula bod ya ke denke jat jongu jisu kadba udang bade nagata ka daw minda ka parte kalastang ban na pinsawa ba upa ba koit for Francis ulang ukris balay hadin jongu o Francis Assisi ba koit ko himmen ko para ladang ipeit buon gi jingi kai jongu Pope Francis ngila banyo ula kendu ya ki paid ba ban id ula kendu ya ki paid ba ballong ki ba isene ula kendu ya ki ingasem ballong ki bakkamen ula kendu ya ki kimi ki pa ba ki kon bandon ka mensiam sngongu badula ki kai yangiru ban kerenda ka jing sngurit ya ki vai ula ki kai yangiru ban isene ya ki baduk kadba dangdon buon ke jinge ha ka parte lese ke jinge le timma kerleng ga jaka ude ma u barabor ushim ya ka fon ba u ya kren bat ki nongsen shar jong kita kiri bad ula kot ula ver ye ki shaka mi jing ya kren ban ra jingsuk ha padeng jong ki ula kendu ye ki brio ban pensange ya ka jingya snam ula kendu ya ki beriu ban job ya ki para beriu daka jingid bad ngitip hakini ki por kadba dangdon katma hapadang Israel bad Hamas ula ponchi foni ki beriu ki bashashitam hagyasa kumba Ukraine bat ki kun udang fon udang ya keren bat ki ngila banyo I haduk katno uladon ka jings ngulem naga benda ka jingshitam jange beriu shimla sange ban tur shaki jaka badon kam ya ka jingir jongo bale ula rabara bore ka jingir ula rabara bore ka jingisne jongo kris kumba ujisu la yard renkat bat kene arangot ke sindran uppa bakoit Pope Francis ula jid ban yard renkat bat ka parte ulong ubab Traishitam ban vanra jingid ula traishitam ban kala jingid ba jingisne haka jingim jongi beriu bagitip haba o President Trump ulas tang ban beno ye kibriyo na kari o Pope Francis ula penbana ula kendu yawu pimde bansna kinro henre pide bansna jinking ban pidiang ye kibriyo ban yasuk bat kibriyo bad ha kane ka dor ngila banyo ha bon gi jaka bon gi ri ula lay jingo ula haka hadin ba ula shimdi ya ka kam uppa bakoid ha ka sngi pale bakoid ula lay jingo ya ka patok badula sait ki jad ya ki kijat jongki bala set patok ya ki buryo bala runar hakamat ka parte kilong ki barunar henre hakamat ujisu kilong ki bakoid kumpa ujisu ula shongbam bat ki nutti bat ki nong pop bat ki nong krong kajana uppa bakoid Pope Francis ula piam lut baro jait ki brio lese namar kane ka jingi du jisu kala shle haka donu jangu namar ka jingis ne jangu ble kala shle ha mal ki kam gi jam jangu bonsen ki brio kila tarai suniu yawu bonsin ki brio kila kinnos niu yawu haba ula ong bangi de ban kudup ya baro ki nompop lese don hakamat ka parte ki bushil yang ye ki nompop ki ong hana kine kim longshu henry ula ong ngide ban le kumba le ujisu ya ki brio bad haba ula stang ban hikai hakane ka dor haba ula stang ban im hakane ka dor bon ki brio kila tarais niu yawu ngitip don bon sen ki media ki social media ki kinnos niu yawu namarba uyahid palat iya kaput kasam janga balang catholic namaru jisuru ula wan
banyad palad ya kaput kasam kabalabu daka imlang salang. U Jesu ulayad palad ya kaput kasam jong ki bruyu ban kudup ya ki bruyu bala syakentai. Nei nakataka daw Jesu la shombam bat ki nompop. Dahil nakataka daw Jesu lalay jingo hakiying jongki nongkarang kachana bat kibruyo hakataka porkela kerli bale une uyay long paralog bat kinompop hakaju kador upaba kuit Pop Francis ula tek komba Jesu bat minda ka partay barokawe ka kot yawo u Chris balay lada u Francis Assisi bakut ulang u Chris baar minda Pop Francis u kerlalong u Chris balay bat ngatte kana bat kat komga jings ngo jonga ensa pen bana rekuit iawu naga benda ka jingim namar u Pop Francis ula daka klejongu kampalat ula daka donur jongu ka shle naga benda baro kibriyo batalat. But kumjuru habadan jingya kolmar haki riba per but buon ki badut batoy ki ladu ya ki ying ya ka kaspa ka pojong ki ula kendu ya ka partay barispa baro pidiang no ya ki baduk haka rijong ki don buon ki beriu ki la keno ya wu naga pinta ka neka jing kendu jongu ya ki riba rispa bakide ben pidiang no ya ki baduk haka rijong ki don bun ki jingya tainia halor kane henry shim la krenga kli ula yang scam halor ka jings ngobuto jongu namar ulong u altar Christus u yang naga bendau Chris bad ude banle kumba u Jesu ule ude ban penbriang ya ka jimmut jongu Jesu ka jinglong jongu Jesu de na ka daw ko himmen ko para ladangi pet hakini gisngi hadin ka jingkala jongu Pop Francis hamallekri bad malleki nongyalam jangari ki kren halor ka jingkala jongu Pop Francis da ka jing sosi wat ya ki ri muslim ro ki kren da ka jing snawlem wat ya ka hamasuru ka kren ba upaba koit Pop Francis ulong upop ula id yangi ulong ubas ngawlem yangi ulong uba kren naga benda jongi bad man gi brio jong kane ka parthe menda ke sautu bad hadu katno uba karau Pop Francis naga benda ban manra jingkala ha ka parthe ula long ubrio uba id yaki para brio kumba u Jesu ula id haka jinglong ubrio jongo ba dena kata daw ngikren ba upap ba kuit Pop Francis ulong ubakraw ba ngitib shua ba in kalad haka jinglong timmen jongi haka jingdolot met ka pa jongi shim la kernga kli bat wan mi ban kerku ya upaid ba uba ap yawu haka sngi utrai paska ban kerku ya ka jingkerku ban yo jim penjem orbi et orbi bad ula pendem nangda ula kloiru ban yaid hapadeng kita ki paid ba baro ki ba ap ban yo I ya upa ba koi wat haba ula sawtu ba udon hatmir ka jingiap shimla jid ya ka jingti ya pangjongu henry ula jid ya ka kali ba ya kendu ya ki brio kane kalong ka jinglong kabangila banyoi ha ka jinglong jongu paba koit Francis ngidon bun ke baro ban kren halor jongu paba koit Pop Francis ula kendu ya ki shikurim kide bandon ka mensiam ban id ban snow pan map Iway pat banai kuble markaleang bad ban kendu iway pat bade bandon ga jingsngawrit mensiam ban kendu iway pat ula tre naga benda man ke benda jonga jingem jongi ula wanra ya ga jingi du Jesu malla ka benda naga taga daw kumba yaid u Jesu ula yaid hapadeng jongi kumba u Jesu ula hapadeng jongi dakaba wanra ya ka jingi jongu dakaba wanra ka jingisne jongu minda kade ka pali jonga ba jompi ban kindiu ya Jesu dakaba budin ya ka nuksa jingim jongu paba koit Pop Francis haga jingim jongero ngidon hapadeng jongi ki rikraw kumne ki bala shua yangi henry ngilong ki ba
bala kerkutam namar ngilayo I markemat wadi ki kelung kina baro kilayo I namar ngi wad haba ki kelung kina kisno jan badu don haba ki late kano ka jingyalang paidba ngi sait yo I kelung ki wan mareshawu badu ra ki kelung hakakti jongu udo ki kelung bad ula peni naga binta jongu baro jet ki brio kilong ki bakongsan tongin duwai hakane ka mas bakuit nagabenda ka jingja tait bam jukut men siam jongu bangit trangro bangin dupla ban koloy ban yusngo yakane ka Khubor ba ka balang ka penbana baulong rikoy janga balang kramba ngin snow kerkushisha ngi ke bala yo I markemat yavu haka social media ngi ke ba yusngo yavu bau kren ngilaban ong hoid ngila emrengkat badune upaba kuit ubalalong rikuit menda ko jisubaid karku kardo yangi pensle yangi penkantang yangi ba ka jingim jongiru kalong ka baseizo yai rengkat badngi haka jing talat ki jing tuna jongi kumba mela yai rengkat badu paba kuit pa Francis haddu bakut ka jingim ban pin briang ya ka jingi jame haki batalot bor haka parte kabayale ya ka tema ba pinjot bat pinmi snam hapadeng jongi ko jisubaid kindi burom yangiru bangin long ki barra ya ka Khubor jame man ka kelip mata ka jingim jongi Enya ro ya utrai Jesus Christ.